Ki pulit jangka Special Operation Team ka Anti Narcotics Task Force ki pulit ka soyong haringkat ki Magistor ki lahir si soyong ban lej sya laj lulong ka jaka ka bajengai kumbah khatsan kilometer na soyong nak benta ban penjulor ya ki jaka rep ganja ki badan hakni ka jaka kani ka jingher ki pulit kadai hadian baki layo jing tip bah kani ka jaka ka don ka jaka rep ganja ka bahe ka bala rep khnang de ki brio bat don ru ki ganja ki ba mi hi ha ki jaka khlau ka jingher bun ki pulit syakni ka jaka kadai ban yada khnang bakanom mi kanu ka huri hura ha ka por baki le yakni ka kam kali 2 tahun.